Kajing Roy jong kajing start science but technology khamtam ka media technology tang bakla kantiu ka roy ka par ka perthai Hendrik la long ru kalat kamai ka ji ki babon khamtam ki tu ki banang ban pedan kam ya ka media technology kum ka YouTube ka WhatsApp ka Facebook ka Instagram bar ki we ki re ki jing start ki ba khane ka jok ka ya be hakani ka jala ka jongi ru ki babon ki la ya be ya kani ka jing start jong ka jok ba menta Kaya ka pasko tanar ka long ba tang hasar kiya be e kani ka jing start Henry war hanong kandong ru kiya be e ka na pereng ki brio jo ka jalla ki bla peran kam bahai kani ka technology lesi ka kerteng jo ba Linden storyteller kawana khamato Uniu rang ba ubadai shnong try na wa kaji baru shong sa hamau yong udeu rang ba uba shmlalit kuli ya kani ka line Henry ling ba ka sap ka bau dan bar ka jing trai shitam Kidan ki por ki bau yo kamai warhadu $8,000 la ni kumba shilak shiteng shibanai na ka YouTube. Nga ka jing siya nga dayo kasi filmmakers nga nadu isna marjar sa nga na film pada si nga di serial number ako may kliya kung nung siya film ba nga la pemi kumba santali ki kasi film ti hadian ngi penya ki buni ki film ngi pelaj na ma bat kumta hadian ngi pelaj ki CD ti shwa ba kani ka CD kan kudno ngi ila mi ki memory card ki pen drive kamut baki DVD player ki laduna ngala perkat hawi ke sngi kani kan saduna kumta ngawat jing tip daladi mshamla dan kedulu ke jingrap tinggal ngapa YouTube kadan ke monetization di hadin ketupat hakas nem arjar kat nyo kadi hakat khandai tik jong February jong nem arjar kat nyo ngapersang batsna ya ke YouTube channel Tindang la china ya YouTube channel ngala persang ban learn na gitu gijing china ban ngala dai dupa nong china film kum tang tip kum no ban china videos kum no ban edit videos kum ta ter berkat nang slam ban experience tindang la ya kum tu ban ngas ngau ba kadon chum to te hadin ketupat nga la stang ban yalam ru ya ki samla ba klem kam klem jam tongin ya persang ban ya ke YouTube khnang ba kan long ka jing kamai le si pin shong tang ai ka sap chumpi ai ba ka sap chumpi kan ai jing man toi pi kata kadika jing temu jonga berka jing temu jonga hi kalong ba kumno bangan live up yaki talent youth pat ki babun ki khana samla na boy na jantia na west na south ki wan hang ni banga mangayara be ki for free kumno ban channel kumno bagi stang ban kamai bor kum ta ter ngela bu ruki kum ka WhatsApp group na ta kum ka Facebook group bar kum ta ter Habai kren bakari khasi channel uba London ulai thu baude uba jusngotenat na do dang khanna banthaw ki drama ki jele kai ki film bar ki be lingba kani ura thaw la ka jong ka YouTube channel ka bola ai kerteng London storyteller bar kani ka channel jong u kala dan kumba shilak nyopo hajar ki subscribers Hey, what do you see in my eyes? I see true love. Gabi nang papit niat keren pa si A. Tiếp sẽ bằng đóng một bọc khí quạ yang bằng chân ta. Pi bela concentrate tangi kita bet. Ngaya kani ka kam hi kadai hagaju ko por kadi ka hobbies cuma na du barang khana ngadi nong shna drama ngadi nong tho story ngadi nong tho jirwai ngadi nong ruai ngadi nong le comedy berkumta ter na du nong khana hapor pangidang donation ngadon nasional ngampat nang ban long padon kini ki teknologi andai ngadi nong yalam ban snagi drama Christmas na ta mi snagi drama competition biblical drama haki jing sang kum jing sang district jing sang presbytery kum ta ter te kani long ka ka ba lai men sim shibun nga ndanga la he la poi dang kendu ni la kendu ya kani ka teknologi bat ni la yo pen kam pen I lang ba haka perthai bro mo ya ka sap ka pong ko bangidang te nga la yo ru ya ka award na bo ka YouTube ru nga la yo ade mo la dap 100k subscribers umdai ber khoi ki pan yo ade ka dika tang kita ki basna ki videos ko lagi original content ki padon ke impression ba kita ter kin yo ya ka dika award nga la yo na duka na du bana September jong snem arjar kat kandai nga la yo award bo ka YouTube Tinga kermen ba kanika kam kanum kutang hanga dari to ai ba ki kun samla paro kin persang umri tang ka YouTube kidon sibun na po Facebook ru hilaban kamai nang ta po Instagram na po Twitter ru hilaban kamai ti katahi ka jung mu jonga ka lomba bangan yalam syakmat ki samla ba klem kam klem jam baka kasap hi kan ai jing kamai ki
Katuk ane tali ki video ki bla ya yo bha ki bola shna kom ki serial ki dei nga armet no khlajat bat katap nep. मालूम होटल कहाँ है कहा क्या बात है बात तो बात है हम बोला होटल कहाँ है नहीं तो है तो नहीं इंग्लिश मालूम मालूम इज देयर होटल हियर Mr. There वेयर Wahpok ke YouTube ki videos ki bangala kamai bha kadai shapang ka serial nga armet nau khlajat. Le si ketu ka serial nga shna hadu nru pulai kalapoi hadu kapat nru pho teringala sange namar bangan peteng saga film hadin kut ka film pat ngan sap pen mi biang ya kini ka serial. Mama, baru cakap tak. Penjam, berburam ni, dia mentang, mama syasur. Kan, jadi kita bicara. Kamu ni ngopat dari cuma dikit ni. Balik kita nak raju. Dah episode telah terkati. Shimshua, ya kan? Tak berpiman. Kani ka serial nga armet nau khlajat ngam shon ba thau pa kan lo gunu ka jingsi la ni ka jingyon ya gunu ka jat riu la da de yu khasi ni bom de khasi ri ngapen i ya gunu ka jinglong jingman jongi ki beriu khapdeng mangi ki parnong India but kumnu ki kenthai khasi kinang ban ri la ka kwar buram kinang ban buram ya kariti ka dostur khnang ba ka jat riu jongi kandom tunjat ngam da ong e sepang kata ka songkha songmang henry ka ban kong e ka song haki kenthai khasi jongi nga ka jingkamai ka babun e kala dei ngala poi hadu $2,000 shibnai di kadai hawa arjar kat kandai kumba kat tu kan ibra ngala kamai kita ki yun re ka long ba ngan shukai mi kumta ba ka average earning jonga kan long ba kumta 10 to $1,200 per month. Uni urang bau lai lam nanti ru iki babon ki samla bakin nang man kamai ling ba ke YouTube baru thrang ru baki wei de kin tre shitam bat persyang ban yang hala ki jongi ki jat ling ba kan ki jing start ka badon ha ka kti ki jongki Ununu khna ubadon ka sap unum du lara pinang ban than jing than ring da ka mobile play po YouTube play serial to jing than ki bru ki kwa ban nang bani lara pinang ban roi ring da video nine ban kam studio nai perlu pisah persang ban ring tang da mobile nai jing tam regi bru ka sap chumpi ka kibru kin pet haba kibru kin pet pinyo bisa ti kanu ko ba phile nga khen ba ka kam kamai hi ka ban suk hi kamai online ka di YouTube Facebook le se ka kham janjar Instagram kham janjar kiwi social media ka kham janjar bable ngi hab don kam lakh million ki views hanrai na YouTube pat nadu shispa views la khen bisa ti ka long ka ek ba suk kham simpor ndiat tang mar du bandam 6000 subscribers but 4000 hours watch time tang ka tahi kalau mencimpur shibnai abnai dan istior tio.